mangi ki penar omdai mau ki kon ke beriun trip omdai mau ki kasi kata balai ngakwa ban keren hangane kapor kong yang borom hibaro kiba page national bat komjo kiba don lang hagani ke channel nagamta kani kamat kabang ngakwa ban keren tenakong ngakwa ban keli mangi ki penar omdai mau ki kon ke beriun trip omdai mau ki kasi kata balai ngakwa ban keren hagani kapor bani pen ngaulang hapedang jongi bani tai bani pen isani bahaya kano kakam namar ngayo i hagini kisngi baro iskato ngim jurwa baro iskato ngias ngabjar men hagini kisngi kebenangkat nosngi ndrai kimi kita ai kibe kan tho kimi kita gi bo wo ni awak daw namar ngayo i hangto ba kito gi kren balai ba ni ya kren sapang to kten kasi na gamta ga reservation hato nagamta gijing kimat kijura kibangi sala ben kibangi don gijing hato judon ma bakren nga i hagijing i jong asem marwe hi kano kita ki bakren larjia kano gijing kano gijing sitom hendrai on dalami kum gitu ki dapat ki akloi phaban mi te nangta ngakwa baniat thir hangne kat kum ke jus ngau tho jonga hai namar nado menswa lakat no spa lakat no phau teli stem kiba mangi ki penar ki khasi ni kwa bani penper jaj ben riu ndai menswa hi ngala im hagi highway no kapor bangadang ya truk ndrai ngam chu yo snau koj ba ki khot yang upnar mama tang si yo i yang khasia mama wat uno no ukhon gabri hunyo trep ro ju sa khot uta war mama lani bhoy mama mara mama ukriam mama ki bej ki khot ukhasia mama ya baro ngim ju sem koj ba udon uta war mama lani ubhoy mama ter gumta te kaktin ki man berim ki ong ukhandriam upnar ubhoy uwar umaram ulangam udiko ndrei nyau kenhun ki jaj ben riu dengan ni ong ipi kat bangala ban ni ban ngau tho lang hang ne ka khasi pat kalong ka kum kaktin kemi kabangi pendon kam kum bagi pendon kam hagino gi jaka gino gijing don kam jongi namata na kamanta ga ai gijing don kam jongi te kata wat am snotho pakla nin de perkhat ba khnang ba ka jaj ben ru jongi kan om ya pat ya pra yo la si tang na ga daw ka jing mut ka jing ko am to jong ki we tang na ga daw ga ba ki don ga daw ga ba selendet ki wo ni ai kita ai handrai yagi daw ba daw san kim ju ya kren lene kim ju iwania kim ju ya mi hero handrai yagi daw gi bakum to gumne ngatib ba ngas ngau tho na do menang kena na do bangarang ridro ngatib ba ukhasi ha kata ga thup ki bahanyau don khasi swa wan hadin handrai khuriam penar bhawar gum ta ter bad ukasi uwan hadin utaw kasi om dei uba ngiyoi ukasi udai utan rajongi ken hapo gabri uhan yo trip hagjing sya yo la se gajing bakla jongi kemi temben pa temben jongi kimen berim hagjing sya kidai ban ong ba uhan yo trip kriam upenar bhoi war ter gumta kidai ban upat nyau trep bayar
ban ki hadin pat ki ong bat pat kasi bayar nga naglek jong ngahi marway nga pediang bangadai ukon nyautrep udai ukon kasi bayar kum bala pediang nero merswa ngimdai ban kentaj onda lajan kut ke pertai kum ong hang tangin ya wa ni ai ai te wat ngayo i wat ke KSU ro habaka seng kinong rim jongka kamut ba ke KSU kasi student union te kala pediang lut ya paro kita kinyau kenhun gijat benriu bat kitiba uta ubhoy war uta longam maram diko penar kitiba udai u khasi kumbala ong hiktin haga jing rawai udai khasi bayar nagata kada ken om don kata kajing ya pen ya her kitiba uta khasi hato ki ong kriam udai khasi kriam umut aga hima kirim om don bala bang nam trai nama kidon tang nyau leringi khain so khasi lai gamut phra ndrai om don phra khasi gamut kum kakten kmi gabangi pendon kam ha man la kijaj benriu namar kijaj benriu jongi kidon nyau kan hun te kata kapor kia thau no daga wai kakten teleringi phai se phangri India handrai sibon kijaj benriu deki spa kijaj benriu ngia don handrai kakten kami jongi kedai kakten handi kami ngiyo ngau tho lang baro telera pi war pa kat bawaro pim lap yu tau handi hang no don nga hado kini kisni kirta jonga lakhai ngana do nyo phawar siterik u February hado matak sing kat banga keli yegino gino ga kham sampang hagi breu ngam pat labba udon uta undi hangno song lalang imbot hadal hiro tharai don apa ban jab don te kata wanam sing tho pakla ya ga ai kata gamut ka handi gamut kum ka kten kemi jongi kum ka language ke bengi pendon kam telere bon sen hi ki brigu kendo bat ki ngasa ikren bahagi ong balai hangi pat ki decision sil ki don artli namar artli ki decision sil kade hi bengin ya fair ki don ru ong ngimdai ki jo ujat benriu hatongan ong ya ki decision sil don bok bangi yo artli haging sya ondala roy nang ne sekmat lada kalong bala nga haging sngaw jong marwai hi ngakwa ban yo ha nostan gawai hanong por ngin don gawai hakliriat don gawai khenang ba ngin yo kijing kerku ki bakham bon khenang mangin yo kata roy ka par bat kijing mentoy ki bakham bon te halor kata nganong kumno namar kijaj benriu jongi ni im hagi wo daw hagi wo nia te lagim so tho ba tang nama ta kijing mentoy jong gibriu ki penbej yangi bat ki besngo tho bakla yangi te nganong uno uba dei ukon gabri hun nyau trep pendon kam ya kata kijing long khasi nraimi seprang ada don gino gibriu ki bakum kita sngau ba yepan pau hapo ki comment jong pi lani hapo social media jong pi khanang ba ki rustat ki rusampang jong kin yo ban ya penbej ban ya kren da kumbai yo la se dang don ki bak dang bon ki bas ngau tho ha ban ye gani dang don ki briu basampang ma ki batip ye ka tenrai ya kado kadang jong gani jaj briu jongi khanang bangin yo tengan ong happy wan nam ong gai wat nam ya muduri gai leda pi ngeu ka bahaya pi ba pin ong bej nga te ngam dei ukon gabri hun yau trep ngam don yang dei ha kata gal khasi ong bej na ka mata kaduga bah ya kam ya jam kami kren ka poi hado uno pot pengen kumikul mar ngan ong ipi ong bej ngam kwa ba ki nong
Mekhalia jongi ngi ki basong hapo kani ka bri hunau trep ngim kwa bangin yo ya kata baha kat kum kajing kwa jong kito ki bakwa ong bai kata ong bai ngim kwa ngi kwa ban yo ki wei ya to ka baha yo kam ai yang itang kendiat ngas ngaban ongom ta wat nom ya bo ni ai ki ba phi sngo tang namar ba phi ya bisni ya ka kun hun BPP ya ka seng BPP ya ki bru jongka ki ba mi khmat na ka banta ka jaj ban ru jongi handrei phi ya kren ya ki bam sngo tanat ban sngap te namar kata ngan ong phi ko ka biri hunyo trep nga hanga himarwei da lele ro ngamla ban sngap ngamla ban ngej ya tagjing pen thame jong phi nga lerja kumno ro sen bangala rai ngamla ban pen kala nga sibor be ha ka VPP la kumno re namar bangilio i ya kita ki kam ki balas dang ban trei te ki wei pat ki he tang ye kular ki kwa ban ra kata ondala dep thik kuma pen be ki kimi ki pai ha ka por bangidang rit ki kwa ban ong ya ga ai ke bam la long kunna man swau sha pen be ba tang namar ba u pen dep ikakam la ni tip sngi ondala wan si wan kita ki jingbam bang kim don khararong rong tang sena kulai bersena motor tangi ro ngilong tai ta nagi por ngi sa pen be ngi sa kular wan ra kata ban suk khnang ban lek no nong wei khnang ban lek no wei andala pa kharong rong nga tengam nget pi nga seni aswa gini onda ngala ya kenduk pat kita ki jinglek jongka ki ba da kum wei pat ki le persya ya ke jing skau jong pat ba ngar ngan mi yang saprang ngam dei ban sngap ne ngam dei ban nget yi kita ai baro te tang kita nin se sempat agwei bat khobor ta khoble sibon